Kublaya P. Baro, Ipdang Subhaya P. Shakatuk Kubor Mentaga Janmid, Shwaban Pash Ki Kubor Kibabnia in Yapechwaya Kimat Bakong San. Kikat chat ha India ki don kam ban pen bet ya ki jing e ha kalyang chong ki jing tei bat ki rukom pen yaj ong ka President Kari ka Draupadi Murmu. Tmu ka sorkar ban besut ya kalennong halor ka khernet bahin riu haki kot puli haki kerdan puli secondary. Penlong ka KHADC ya ka jing late kenra ya ki trading bat labor license ha lime krak. Late ya kendu ka knam ya Chief Secretary ban jing tip halor ka jinglong jingman jong ka state reservation policy. Bat paunam ka long yeng Khasi na ka benta umaki mau kodok changki ubala shed kat kum ka juk bamenta bat ka rukom shed pen rai. Ki khubor ki babnia ka President Kari India ka Draupadi Murmu menta kasngi kala penpau ya ka jingkermen ba ka Samu Dryan Mission ka balongru ka sian ka benengkong ba ubrio unhab ban ngam bat pulia benia ya gi jinglong jingman hapo duriau bakan wanra ya ka jingjob kala ong ba kani ka mission kan pulia benia shaphang ki jingdan jing em bat ki jing im ki badan ha ki duriau ha ka jing jeliu ka balong riau 1000 meter bat kari kan sayo jingjob kum ka jingjob ban penher ya u Chandrayaan 3 haba shimenta ha ka boita bandana lani ka jingmani ya ki ling ha paradip ka badai ka shnong ba ka shongkasa hajala Odisha ka bala penlong da ka paradip port trust ka President Kari kala ong ba ki kat chat jongkari ki don kam ban long ki bala bit labyang ha ki jing tei bat ki dei bandon ya ki nong trei ki babyang ban yale ya ki jing e ba pher ha kani ka benta. Katanat puli puthi jong ka sarkar jala Meghalaya kala don ka jing thmu ban wanra ya ka lennong halor ka khernet ka ban riu lani ka 6 schedule bat ya ki ain ka bakong san jong ka jala ha ki kot secondary level habaya thu shaphang kani u mentri katanat puli puthi u rakam e sangma ula ong ba ka sarkar jala kala deb ban batha ya ka embus ban thau ya ka scrutiny committee ban khmi bania ya ki subject English Science but Mathematics jangki kot NCERT shwaban shim yaki ha ka syllabus jong ka jala ulaya thu shu ba watlada ga jala kadang yale ban penrung ya ka khernet ka ban riu bat yaki an bakongsan ga jala ha ki kot pule ka embus henrei kani ka chingthmu kanom patre kam hashwa jong usnem ar pusan. From 2024 the English, the math and English, math and science can be adopted and will be followed in all the schools in the state affiliated to Meghalaya Board of School Education. But for the elementary stage, we will be having in 3 different language. So in English and in Khasi and in Garo. And 2024 will be the whole year we will do all the exercises that to develop our own textbook in adaptation of the NCERT. That means about, since we are moving for the copyright permission from the ministry, from the NCERT, and once we get the copyright, we will do contextualization. Ka enforcement wing jong ka Khasi Hills Autonomic District Council henne kasngi kala penlong ya gajing late khanra ya ki trading but labor license ha ki thain lai umkhra habakren bat kilat pathai khubor hadien gajing late jurip u executive member u badai khmi ya ka taxation u ba fantin je lakadong u balong ru u MDC ka thain u la ong ba kani gajing jurip kam dei tang na ka benta ka thain lai umkhra lani malki ula ong shu ba kumba prapho na ka shispa ki nong khayi halai mkhra ki dei ki bom dei ki Khasi ki ba penya ya ka kamai ka chi jangki kat kum ka an namar ba ki don ya ka trading license ka patrekam ka bala ai da ka council uba la ka dong ula ya thoru ba ka jingle churep ya ka label license kadang ya chat namar ba kalami ka jing uchor ka babun ba ki nong trei ki ba trei kum ki nong bala ki bom dei ki try shnong kem don ya ka label license. Kita langsung nyale iklan
ini ya tertel badin update cek mabun sin yo in ujon mabun bukan di ya punya di business di dalam trading license di benar dewan mele dan ke professional tax kepada banhat tadi ka dulu hibah siu tadi ka dulu hibah biaya tenti atau legal commission tingkat berkajing yo jumut nak semua tu pasti badan kampan ya cek dia berapa persen nak kinong di jingdi tapi kita hi kita ya dapat di dua day magun bagi cek di bidang ni license joki di level license joki ya sipun makin cepat bagi professional tax dia siu Kakun Hinyau Trap National Awakening Movement lani knam kalalej banyakando ya Chief Secretary mentakasni ban aya kador khas kabapan ya kejingtip halor ka kam kaba ki expert committee kilale halor ka state reservation policy u president jangka knam uba Thomas Pasa ula ong ba kilayo jingtip ba kani ka committee kalaya kando khaddu ha ka arphulai tarik unai wieng bat kan sai kando biang ha ka rio tarik unok pra Hadian jong kani ka expert committee kan sayok pediang ya kecing terwa na baro kiseng sign perthai bat kiken huan ki badan benta la ong uba pasa. He has informed us that the expert committee has held a meeting on the 23rd of this month. That was the first meeting. The second meeting will be held on the 6th of December. And the third meeting will be held in Shillong. Because these two meetings are online meetings, which has been conducted by the expert committee. And the third meeting will be in Shillong. And after that, all the political parties, the stakeholders, the NGOs, whoever is concerned about this issue, they will be notified through the press and media to submit recommendation to the expert committee. Kabor Penya Jongka East Giant Hills District Haringkat bat ka office tray kam jong u block development officer kila penlong ya ka awareness program hapo ka Viksit Bharat Sankalp Yatra lani VBSY ha artli kishnong kani ka program ka donya ka thong ban pen bana shaki imlang sa alang shaphang ki scheme ka sarkar pdeng bapher ki bala pen tray kam da ka sarkar India la samru ya ki sernot Shaki nong job hagi jingale kai sports bat la aya ki LPG connection batamai hapo ka scheme Prime Minister Ujwala Yojana kani ka yatra kalas dang nadu ka arphulai tarik unai wieng ha East Giant Hills District bat kan salet cha komba South Hoteli kishnong jong kani ka district ka chingpan sngo pat ba halor ka mentru river project kabala penlong da katanat water resource ha West Giant Hills kalalong kabachop ha kani ka jing pen sngo pat ba lawan ban chimbanta da buan tali ki seng bat ki NGOs ha kani ka jing alang pat ba kinong tray katanat kila pen sha ya ka jing thmu jong ka te ka project bat ya ka jing yo jing mantoy kinong rep jong ka than pen thornen kham tam na ka benta ki pen thor ka ba jong kinong rep ha ka por beslei kawa mentru kani ka project ka deiru ka jing ai jing mut na ka sarkar kami ka bomdan kam ya ka no objection certificate na nang yo chimantoy kani ka pinchi sha ya ka detail project report bat ki wei jing dan kam hashwa ka por bakut jong ka snem mang tangka arajar ar pholai bat ar phosau nalor ka ching ithiang jong ka me mariang ba ka jaka jngo kai ka badan hamau kodok ka ai la khring ru ya kinong wan jngo kai da ki jing bam ki babang bathyang bat kinong shong shnong kani ka thain ki jipan khre nalor ka ching priang burom ka chongki tu ngin ya khmi halor kani ka khubor kawai na ka restaurant ka barit ka bala penya da kilom yang na ka jat lingdo hamau kodok kala khring ya buon kinong lait nang wan ki ban na ka jilla bar kumju kinong wan jngo kai ki ban bar kani ka restaurant ka paunam ha na ka mta ki jing bam babun jat ki bakle ki jingbam kat kum ka juk ka bamita bat kunju ka rukom shat tenrai umegi noodle uba ki shat kat kum ka rukom tenrai ulong ubala bananam hakeleng ki benta ka rukom shat ka jongki ya umegi kala penyo ya ki ya kana mau kodok megi utrai jong ka ne ka restaurant ulaya sam kat tu kat ni ki jingshen ki jong uha ka jingya nanti jongki
Bakumno tang da usau Maggie rengkat bakerukom syat tenrai kelapin kelador ya kan ke restoran. I think this making all that difficulties and all, and we start liking it, so we take it to the shop, so we sell it, and most of the people they like it, so that's why we start growing our business like it. As you all know, the Maggie company, it comes from As it is. As it is, yeah. So we add some recipe like our own recipe. So that's it. People like it. Haduk lai po kilometer sa mau kedok tang banyo mat ya Maggie ha mau kedok. Dah kajing stang kabaret kani kakam kalanang kiyo man na usnem. Kani kalong yang kalala ban pli pat sakawai kadukan halat mau ren kabadan halenti mau ngap sa mau plang kabapli tang hakisni ublay. Wat habadan kanu ke program ki jubu kadukan kabagi khot ka mau kedok Maggie. Layu iru ya kadukan jangki ha katrai Hill Ensemble Festival kabala long dang shen ha ususo tham auditorium haslong. Bureau report di News Meghalaya. Kawai kayeng balashna da kading kabadon hasni thiang luwa mau prem kala ingkhong no hadian ba kading beshar khay kala bam du henne ka step ha kapor sanchteng kibor pulet kilayathu bakadaw jong katay ke jingkam ding ompatla ban tip tikna henrei la shutharai bakadei na kadaw jong ka boarding electric kani ke jaka bala ingkhong kadeiru ka jaka bachishna ye kisinduk medyam Rakhi ke India bat ke lengkari ke perthai ya ka Guru Nanak Jayanti lani ka kurpurap rengkat kaniam karukom. Kalong kadak ban rakhi ya ka sikha jong ukuru beningkong kaniam sik. Ukuru Nanak Dev Ji ubala seng nongrim ya kaniam sik. Menta kasnem kadeiru kasnem ban rakhi ya ka lengkhu sikha ka ba sanspa sanposau jong ukuru Nanak Dev Ji. Kiriung wait kaniam sik kila lecha gurut waras ban aji shakri bat shimbanta ha kilangkar harengkat bat kari barok kawai ya kani kasngi lara kheru hasilong da kiriung wait sik ha kani kasngi ka president kari India ka Draupadi Murmu u vice president kari u Jagdeep Dhankar bat menteri rangba do kari u Narendra Modi kila ai khublei bat kerkhu kado ya baro kinong shongshnong kari India bat kaperthei hi baro kawai khamtam ya kiriu nget kaniam sik mentang ya pet ya ka jinglong jingman ka swing beneng hasilong ka jingshit kalong r point degree Celsius bat ka jing khriat kalong khatlai degree Celsius ka jing sngam ka hau kalong lai pho rio na ka shispa menstap bat san pong nhau na ka shispa janmin kasun beneng kanrang bat kandan kecing tablo ba malumala hakikat tu kat ni gijaka shwaban poi sha ka bakut jong ka thuk khubor yen ya pet biang sa shisin yakimat bakongsan kikat chat ha India kidan kam ban pen bet ya kijing ha ka liang jeng kijing tei bat kidu kompenya ong ka president kari ka Draupadi Murmu Mu ka sarkar ban sut ya kalendong halor ka khernet bahnriu hakikot puli hakikardan puli secondary penlong ka KHADC ya ka jinglek khenra ya ki trading license ha like kra det ya kandu ka khnam ya chief secretary ban panching tip halor ka jinglong jingman ka state reservation policy Bat pau nam kalong yeng Khasi na kabenta Maggie mau kudok jengki ubala shet kat kum kajuk menta bat karukom shet tenrai te paralog dakituki khubor ngilapoi sha kabokut jong kathup khubor jingi menta ka janmiat hadu bangin daya shambyang bat phi la shai kasngi khuble ya phi baro